Shwa bangin sedang ya ke kubor, ni kerpat ipi ki nongpek, ban subscribe ya ke ni ke channel, ban klik ya notification bell, pen yo kloy ki kubor na ke jela. Ka Federation of Khasi, Jaintia and Garo People, lani ke FKJ GP, menek arkun riu tarik unailor hajar arpuar, kalapan banaling ba kilat pathai kubor, ya ki jingdawa kaseng na ka Sarkar Meghalaya, hakabaya day bat ke jingdu kamdu jam ki khun samla kani ke jela. Habakrench hilat pathai kubor, u President ke FKJ GP Central Body, u ba dandi si Khongsit, u leathu bahadian ba kaseng kalakmi benya, halor ki kam ki balaj, habun ki tanat kam ka Sarkar Meghalaya, kalalap ba kila don bun ki kam hakabala syutung sipor da ki he Sarkar. Kani kala penlong ya ke jingdu kam du jam ki samla ke jela ki badai hok ban yorung syakum ki te ki kam. Halor kani ba Khongsit ulayat hu ba kaseng FKJGP kan penlong da ka rally ni ke jingyat pat ba ka jong ki dukot kaseng harengkat ke jingye don lang ki samla wat kam ya ka ba on sedang namot pran bat on penkut Hamadan Malki ha ka arpuwe tarik urisau hajar arpuar. Ketika kubur mo. Kapan kong kolong ba nakaling kaseng hadian ka jingyat lenti ba Islam idon sibun kijing ujur ni kun samla kamtam kita berada kijing puli repair bat kani ke serbi ka pani layat kalong dum macam senam ni de sibun kelawan banyak kendo ingi kun kaseng bat penpa kijing ke jongki apa de bat kaliang ka kam ka jam de nakaling kaseng lagi bengla bisyar badia ba ni ba nakaling ka Sarkar kamdan kata kijing simu kya nam tak ni kun samla berada kijing puli jongki apa de ba kaliang ai kam ai jam de nakaling kaseng him sula ben syong klikti namang ba ngilak bisyar ba kani ke jeng ka ba ki samla ki kendu hakani ka jela ka jongi kalong ngi ke sulong tang kata ka jingakran po assembly ban yatai ya ka ba nakaliang joka position kai kren ba nakaliang joka government bat ka spensai ba bidon ki pos ki balan ba handai kumta tater ba hadu menta omla ban bantung kam yaki kena ka jongi hai yaki ki pos ki balan tena kalian juga seng ilarai ba ngin pen long lo en ka jingyat ba lumpai ba kata ka aku terik risau arjar apuar ya ka ba ngin lumlang itu kena sama baro ki ba ya kendo en ki jingye de nata kadau ta sing plat ini ko kubur ba na kalian ka seng ngin long en ki jingyat ba ba jing lumpai ba haka aku terik banai risau bat ka wiru na kalian juga seng ni kuak man kentu ya ke Sarkar ba hadu kan tamane ni ba ka jingbom simkhya jong Sarkar bunsin ki khana samla ka jongi ki dan ka jingdu jingkarman ha kalawai ka jongki bat khamtam bunsin ki kentu bat ki hak no ki kamsniu bo per te ane ka por ni nakalang ka seng ni kuak ru ba ka Sarkar ni ba lingba kilat patai kubor ya ka ba ka thungi te consultant repair bat ka pisar ki klur ka siu se te consultant tingi kwa ban kentu ni ko poi ko Sarkar ba kan pensai ke ka ta ka jingi onong jong Sarkar ba ka thungi ni ki consultant namar ngi ba ka jing thungi ni consultant kam idon ka ta ka jingaram namata kata ka roi kapar ni ki jala ka jingi de kalong tam men pensap kai ya ka pisar jong pa ba kita ki jing syam ka bangi ngisyam ba phim chuyo eta ka jing ka information mo ya ka bangi bukum kalong mata kani contractual basis si kadai tang ya kita ke badan kata ka channel ki ong mo ke badan kata ka channel ke badan kata ka influence te de nata kata ko ba lingba kani karali hi badan is khmat ba ngin nakale ka seng hi ngin ong ka Sarkar ba kadai bandu we no ini ki contractual ready ban regularize no ya ki post borok ya section post borok ki badan te bat sakawai ru kolong ba lingba kan ka por ba pamenta ngasim ni ka kabu ba nakaliang ka seng ni ai kata ka stern warning ya kini ki private companies ki badan hang ni bat kita ki brio ki badan hang tu ka benta kin yok snow ini ka kubur ka ba ka judon kata ka exploitation khamtam ki samla kan thai ka si ki jongi bonsin hi ki officer hi ki set mo kisah penokam bakla ya ka bor ka jongki bat kisah haras bah ru ya ki khna ka jongi bat khamtam ya ki
kajite pengiyok paka bunsin ni ki khamtam ki khana samla khasi ki jongi khamtam ki kenthai bunsin ni kisah exploit yaki tekani ka stone warning kaba ni nakal yang kaseng mana ni skmat ngiyok no complain yemen si ni hapan sim ya ka anya do kaman sim ka anya ktil jongru ni hapan sim ka anya ktil jongru oro hisen nomor ba nilai ba sarkar no ke sarkar ki bare madu ko pemerintah kalau tang jing lihat ay banyakan po assembly mat sekolah ki ba ki samla ki ni akan bejam tikade ko wai ke sen ko manikong ba ka FKHP kan lumlut ya boro la ki dei badai hak manyo kam sarkar ne ki badai hak manyo panyang hal jong kerja kani kade ko message cha government ba naile kai kon samla jong gari ma kailam bakla ya ki lada kila kimyo kam jam kailam ki shalanti ko bakla ba ya tinakal yang keseng jongi ba pe ki kon samla ki jongi ba kam jam ni so dei ba kani kade sinjam ko maningkong ka first step mungkin sai samla baro ki bang yo kam jam ba nang ni smat sedang ni isu ki kam ba ka FKHP kan le nalor kani ka jinglom jongi ya ki kini kana samla. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.